Ka Dorbar Shnong Mawlyndep mynta ka sngi ka la pynmih syndon da ka jingmaham kaba jur ïa kino kino kiba thang khlaw pathar ba kane ka ktah ïa ka mariang bad ka buh jingma ruh ïa ki nongshong shnong ha katei ka thaiñ Mawlyndep ha Ri Bhoi District. Ka Dorbar Shnong Mawlyndep ka la buh ïa kane ka jingmaham ka dei hadien jong ka janmiet sngi ba ar ba la don ki riew shim kabu kiba thang ïa ka khlaw bad na kane ka jingthang khlaw ka ding ka la pur ruh sha ka jaka shong jaka sah jong ki nongshong shnong kaba la buh jingma ïa ki shnong hi baroh kawei. Haba ïakren bad u Rangbah Shnong ka Mawlyndep u Bah Jinu Kharbuki, u la ong ba ka shnong ha ka jingshisha na ka por sha ka por ka ju don ka jingmana kaba tyngeh ïa kiba thang khlaw. Hynrei haduh kine ki sngi dang don kiba shim kabu bad kim ju pyrkhat ba na ka jingthang khlaw ka ktah ïa ka mariang bad ruh ka buh jingma ïa ki ïing ki sem khamtam ha kum kane ka por bar tyrkhong. U la ïathuh ruh ba katei ka jingthang khlaw hynnin ka janmiet ka dei hajan ka Rympei Arup Jesuit Novitiate kaba dei ka jaka pule kiban long ki nongtrei niam ka Balang Katholik. Bad ha katei ka jingthang ki runa ri ka khlaw, ki samla pule ki hap ban mih ban pynlip ïa ka ding namar ka ding ka la pur sha ka jaka sah jong ki. Kum ka shnong ka pynrem jur halor ka jingbym pyrkhat ïa ka mariang bad ka jingma na ka jingthang khlaw ba ki riew shim kabu ki la shu thang pathar ïa ka khlaw. Bad kane ka jingthang khlaw ka la buh jingma ruh wat ïa ki ïing ki sem bad ka ding ka lah ban pur namar ba ka dei ka aïom tyrkhong. Namar kata na ka liang ka Dorbar Shnong ka la maham jur ïa baroh ba kim bit ban thang khlaw ha katei ka jaka kaba hap hapoh u pud u sam ka shnong Mawlyndep. Ba lada lap ka bor shnong kan leh da kaba tyngeh wat ban ujor da ka ijahar sha ki bor pulit ba kin ngat ha ka jingpynshitom katkum ki kyndon jong ka aiñ. Ka dei kyrteng aïu ne jaka? Umbir Mawlyndep ka dei kaei? Ka jaka jong no ne? Jaka sah jingphadar? Ka kyrteng kumno? Kyrteng kumno? Mawshor. Kane ka dei jaka pule phadar ne? Don ba thang ne kumno ne? Don ba thang. What is that? Society of Jesus. Society of Jesus? Yeah. Okay. Have you called the fire and emergency? No. They are on the way, right? Nai, nai, ïeng than hajan ka ding, nai, ïeng than hajan ka ding. Tong wei. La mynstep shu pynlip ding. Balei don ba thang ne ïa ne khlaw? Man u snem. Ka dei na ka jingthang khlaw ne? Te kane ka dei ka jaka jong no? Ta kein ba pule phadar dei. Kaba kane ka jingthang khlaw kaba la jia man ka por, man ka por shane. Te mynta ka long ba hooid, ym dei ba ki duh tang ki dieng ki siej, ym dei ba ki duh ki, ka khlaw ka btap, bad ka polluting ruh ïa ka environment, nangta ïa ka, nangta ym dei tang kata, mynta lada ki briew kiba thang kumne, mynta kan ing sa ki ïing ki sem jong ki briew, kan ing sa ki briew ha ka jingthang khlaw kumne, mano ban bah khlieh kane kane. Te ka Dorbar Shnong Mawlyndep hi ka ai ka jingmaham ba lada lap ïa kino kino kiba thang khlaw kumne, kan ai ka jingpynshitom kaba eh bad kan ai ruh da ka FIR pyrshah ïa kito, ïa kino kino ba thang khlaw. Te na ka por sha ka por ka Dorbar Shnong Mawlyndep ka ju maham ba lada lap ïa kiba thang ding ban ai da kaba tyngeh bad na lah ban ai FIR ruh sha ki bor jong ka pulit. Te mynta mutdur phi ki thang kane khlaw, ki duh lut ki, ym dei tang kata, ki sim ki doh ruh ki duh. Ka long ka jingduh nong ïa u khun bynriew. Te nga kum u rangbah shnong nga maham tyngeh beit ba kim dei ban thang khlaw kumne, ba lada ngi lap te kin ai da ba tyngeh kumba nga la kren shakhmat. Khublei shibun.